si ba kali kai ba ka conference ka tang banwan haki but let's say ka result sang game ni kapili siya ba na employ banya fight at an ya ba ka jingjok ni ai min sim ya team ka ai ka lift your confidence in the team but ngai kini ka jingjok man kasi kan cukup angin dai nak game kan long mau jam ni binang la ban ai ka fight di team tu bagi kadang ai min sim shu ikna bagi nang lihat kamha ban ai ka the best ke jong pi hati ni game kadang dengan right from the start hadu men kan ni ban dapat dia lihat kai pha bati be ya ka ball kam dan kan ka kapat ba kinong ba kinsa ban dominate sam ham midfield awak kadang kapat hamas tat ni ka second goal 5-10 minutes bisa dominate and then after that pada kila di comeback biang but boni lagi dapat ya whole game ni ke position atai kadang baka team ka jongi but ka ball du kadang ka position kadang baka team ka jongi mai hi mitas ni he results ka yu hi mo tambah ha game ting melawan nong ting lawan perform ha ting ka feel ka team ting tamo ha jing la kai te jing ram rung have accept he mo ting kimi team ne ke jing ram kan pen berde player tu kenang ba next game susu kilaban perform ha chu moi kai bagi la kan tas ni man ong as compared to the last game tingi kam dunam tas ni sakawai ru ka kabat ka khambat kamaran kniat ya ka umei namari kumbai la kai ngi ki kam long kam attacking kam kilong ki ka speed ka kam yu kan tas ni beda nak baslam tu dan ka khambat ka kam jingjat kan ban ya player ni control ke ball te ngi komen ba next game ndai tan tang ban ngi nong ban ai daw man dalu te tengah next game tengi hapan three storm shoot kan break mu second half hi filai hi ngi persang kalau ngi layo ki chance tu tambang ngi feel pan man convert ki hapang ngi feel de ni hap accept man ka defeat ba ngi yo mentas ni